Kajingsa teng ban pendap eka residential school Hajirang Riboy district kalapan long eka new trap youth council HWC ban lek jurip ya katei kajingtei haka khat pratrik risaw arjar pulai bandawaru nak sorkar jela ba menta ban pendap no yaka. Hadian kajing jurip uba RC tangkiu presiden ulak keno ba katei kajingtei kabala no sra kadei kabala mang nadu kapor bersensyar ka sorkar kongres haka jela haus nam arjakat saw penban kat hadu menta ki bor sorkar kimsem la bodien satya nak benta ban pendap yaka nak benta ki jing mentoi siki khana school bat ki nongsong snong ha katei ka thain Nalang jungi kum kasang new trap youth council jongka Riboy semni hadin ka jingyo jungi ka jing ujor lang jongki pajba ba khamtam ek jing trelang bat ka hima jongka jirang hi borokoi habri bat ka jing bomla jongka sorkar kabala dep apo jongi lam jongka sorkar kongres habade bat ka jing bomla jungi ban pendap ya gane ka residential school kabadon hapo jongka hima jirang kabahap hapo jongka petar khama civil subdivision te kumtana lang jungi kum kaseng hadin ba ka jingyo jungi ya ka jing ujor ba ka jing trelang jongka hima hi borokoi ngilawan hangne ban inspect dalai jongki khmat hi bani i ya ka jing sa khongreng jongka building hadu menta katkum ga jing tip he ka bangyo leng ba ki work order ka bala ai shaw ni u contractor ba pentre ya ga building ka long nadu ka pratrik u Disember 2000 khat saw ladap ai ka work order ha uni u contractor te ka basul ngo na leng jing kum kaseng kat hadu menta na leng jong uni u contractor kat ba ka sorkari ki klem pendep e ya ga building Nalang jungi kum kaseng ngi klem pat yo ban pentip sha uni no mikhan uba mentaru uba deng esotun ringa sutnat badalang jong ka himaru kyang thrai lalang jukiru kela pentip sha uni mikmat badalang jong mikmaru ngai i ha ka session ka badap ha kisnam ki badap uladap kren hapo ka assembly halor jong ka issue ka ba kum ka ki paiba jong ka jirang konsihi ngi sadin lade ka jingsha i beng habri bat ka building ka jungi nalang jong ulak kren te kumbalo kren hakane ka assembly ka ba house nam ke badam te ngikmi nalti nalang jungi kum ka sang rangkat bar ki pajba hi jongka jirang hi barok ko ngi kimi nalti banalang jung un bodin halor kane ka banta bar jugo por un kren hapo assembly khanang bagane ka jingkwa jogi pajba jong jirang konsi bar kum juru lalang jungi kum sang kalong ka jingker khu bar ka jimutoi ya ki pajba ki ba po jong jirang ka mesej ka ba shai hi nalang jungi kum ka sang rangkat bar ka hima hi barok ko kumbalong na kapor lang jing kum kaseng idon hasenda bat ki pajba jongka jirang hi borok koi ki pajba jongka patar khama civil subdivision hi borok koi nalang jui kamisi ka ba shai ka bangi kwa ban pha sha ka sarkar ka bamenta ka balam khmat da NPP ka long ba sobha ban pendap ya kane ka residential school ka badon hapo jongka hima jirang khanang ba kanlong ka jimuntoi ya ki khana pule ondal dep ya ka residential school kanlong ka jingerku ya ki khana ki ban yo bon pule hapo jong ka school but hagju ko por kanlong ka jingerku ya ki pajba ki longying ki longsem ki beduk ki bakerdu ondal apli ya ka school kata ka message ka basai but hagju ko por lang jinging insa ya kendu ya u minister in charge jong ka tanat pule puti hapo ki tayo ki ban sawan ban ya pan persui u halor jong ka jingi but halor jong ka jimbupli lane ka jimbut pendep no ya ka school building jong ka residential school ka bahap apo ka hima jirang uskatri ka jirang ba sanli walang laithu ba ka khando ka bodon ka jinghe ka ban tat kum sanpho ekari ai ka bolong trai da ka hima lasin yang ai sngoba na ka banta bante ya ka tei ka residential school henry manta la bon tli kisnam ka jingthmu kamsem la urlong ulakno ru ba kontraktor la debyo ya ka pisa wat la dang sakut sakhandian henry ka hima ka kentujur ya sarkar ba kan pendep no ya ka tei ka jingte kumba ka long banong hi halur kata ka benta ka jing bomla ka jingla ban pendep ya kene kata ka syong government bad kontrak namar kat kum ka order ka bangi i kalong ba ulade ban pendep hi namar ba ha ka jing wat jing tip jungi kum ka himang layo ya ka jing tip ka batikna ba kontrak la debyo ya ka pisa te ka don kendiat ka pisa ka ba klem yo namar ba ka kamru kadang sateng kata ka dek benta te halur kene ka benta na kaliang ka himang i kwa ban pha ka message ka sarkar ba kadai ban pendap no ekane ka residential school namar kat kum gi kendon gi ba makahi kelabu ladang pai kat kum kane ka wok darlu kelabu da ka limit bakin pendap apa kata banai henry ba ngolongo kelong ba du mentak ki klam la ban pendap ya ka building hi sedang hawar jar khat saw adin ba ka education department long ba ka sarkar Meghalaya kelawan pan ya jaka ki ong ba kadon kata ka residential school te na kaliang kahima da ka jingklui mensim ngilale da ka give date namar ba kaplan hangne kalong ba kadai ka benta ban ai ka jingpule puthi nang benta ki khun ki baduk ki besok jong kahima umdai tang jong kahima henry jong kane ka dong ka than hi barok ko wai te ki ong ki don kam ki jaka ka ba kham he namar hadu banbu i komandan ni lekai ki kwartar bat ki hostel nang bentai khna
Tena kalian jungi kahimangi dakamon sungba dakamon bakeluj ngila pelai ekne jaka bat ka jakaru kamdai ke baret ngila ai ke bakam he. Kidon kikot ki bangila dap thau hinre ngam kan mau shu specifically yakne ka jinghe. Kala don hi shaka saupo sanpo akar e da. Kala benan saupo. Maki ki wan pan ba ya kerteng jong ka residential school. Na kalian jong kahimahi ngila bu ya ka jing pentip sya baru ki department nadu sya DC nang ta sya lokal MLA bat ke ba sengutanat kalong ba wat u lokal MLA haka tem ke benengkong ru lawan yu gejat hidalade banwan pe kene badu ula ira hiru ya kene kemat apo assembly hinre ke besngolongo kalong wat adin balaya ta ya ka apo assembly ru adu mentak dang sak hongreng kaswa kane ka sa residential school kato kawan hadin ka bayadai bat kata ka bentang asno ka pensa dum hi ngin marba imat ka sulu long tang ka blame game jong ka government hi ka bayadai bat kane ka bentang ka present government ka blame ya ka government ka balalai no te kane ka present government ha ka jingsha kala dai ban khmi ya kaneru inre ka klemle ya kata ka phai khmat pan sya kita ki bentang badangwan hadin te inre ka appeal ka jongi na kaliang pai ba jong ka jirang hi ka long ba la kumno bakin phai khmat lem sya kane ka benta ban pendap ya kane ka issue ka bala sa teng ka jing per kala ban long namar ba ka gatai ka kala dai ka college kane ka 4 dai ka college kane ka dai tang ka school hi hadin baki khun baduk basuk kilayo banwan pule nang ne na kila pendep nang ne kila banlei ban peteng susu ke jing pule jong ki hapo ka model degree college ka jing dunong hi kalong namar ba kat kani ke jaka ka bana kaliang kai mang la dap ban ai syaka sorkar mo re ke sorkar ka penlong kam ka ya kene benta ka ba mengi ai banda jin bangim ai syaka yo le sing lala ban ai syakoi pat ke benta nak benta ki kam development ana kaliang kai ma hingi hab ban ya follow up ya kene ka kam ngin nam syong thai but hakini kandiat singi hi ngidone ke jing tmu wat banlei kendu yo minister in charge jong ka education ru ka ikarai ba maki kin sim balada kila pendep kimat pendep balada kimla pendep namar bangidon hi kriti penyai kam napo ka himaru ka bangila ban keni wat gi jaka ka bangila airu ka jing khmil enti ke jong hi bat ka jing anut jongi kalong balada kila pendep antau snem kata kala nang bah susu khnang ba ki khun ki kti jongi kila ban peteng ya jing pule jong ki bat ban ai ka admission ha u snem banwan. Andy, your wife has been sitting there. She has been ready for a while now. Go for the test. I'm already watching the test, Mom. Son, it is important to take this test at the earliest. Mom, why do we need to rush? What will happen even if we're late to take the test? Look, son. You see, that is why it is important to reach on time. Go. Within the first 3 months of pregnancy, it is important for the mother to get tested for HIV in order to prevent the baby from getting infected with HIV, so that the mother and the baby can live a healthy and long life. Earlier the checkup. Healthy life confirmed. Get yourself tested for HIV during your first pregnancy checkup.